Kohimen kopara. Bara artiligi jimpule mendakasni kabana ke kitab jimban pau pada gospel naka gospel jangu Lukas ngiosngo ujisu ukran syapanga jingkut. Badu yanis bakuin ulayo I yaga jingkut jangka parte bad ki angel ki wan ban ot yaga jingot. Kaneka pinkan mau yangi syapanga jingkut jangka jingim jangi. Kaneka pinkan mau yangi syapanga rukam bangide ban im haka jingim jangi. Syapanga rukam bangide ban pinkre naga binda ka jingkut jangka jingim jangi. Ngin yosngo bon kie baro, ngin yo I bon kie baro, henre kine baro kimde ban pinting yangi, henre kide ban yarap yangi, kine ki dakishin baro, kide ban yarap yangi, ban pinkre bha haka jingim jangi, kenamba ngindup la ban ya kendu haka jingslur ya unom penim jangi. But habangi peit binia kaneka gospel mindakas ni yosngo kato kat ningut ki bruyu kila yo I yaka jingitana janga temple bad ki mau bakin sai badon haka temple but kila stang ban snow lingo but kila stang ban snow tanat kila karan bhasha panga temple badu jisu upin beit yaki ujisu on wadnum peit yaka pa shabar Ngi kransha pangu Jisu bunsin. Baro mangi ngi kransha pangu Jisu. Ngi yo I ye baro bas ngau tenat saudong jongi. Ngi don bun ki imane kaba itinat. Ngi don bun ki jaka kaba itinat. But bun na pedang jongi ngis ngau tenat ban late jingo ya ki jaka ba itinat. But bon na pedang jangiru ngis ngau tanat ban shondur habangi oi yaki jaka ba itenat. Lese ngiru ngishon selfie habangi oi ki jaka ba itenat ban bu ke jingsa ken mau. Haga juga dur don bon gi bruyu ki balait shaki jingyaseng ba per. But ki oi yaki imane itenat. Lese kim nushu ban rung hapo imane henre haka bayang habar ki shondur nga shait yo ibun ki beriu ki bayat surak hang neru ki shondur halindi ya ki imane henre ki to ki ba shondur tang na marba ki sautanat ki imane henre kim ju perkat kadba ki dang shondur shapangu jisu badon hapo ki imane bun ki beriu Kiba shondur, kim ju puson, ne kim ju trang, kim kwa ban yo I, ne mane ya ujisu badon hapo I mane. Balengi shondur, na marangi kwa ban bu, jingsa ken mau ki jaka, ne ki imane, ne kinu ki jaka ba itanat. Henry ngim ju puson jiliu, syapang, ka jingkot jungu bale, ubashong hapo ki imane ba itanat. Minda hang niru katto ka nungut ki bru kilaong ni sautanat palat ka neke temple ani hadu katno bakardor ki neki mau hadu katno baitanat ki neki mau badu Jesu ula ong ki neki ka neke temple ka ba pio I minda kan sejot lada ka jingem jangi kasyong hakie ki baro ka ba habar Jesu ong Kitu kie baro kabahabar kan sejot no. Henry lada ka jangi kam shimla pensyang halaru Jisu te nginum don kalaway kabapernay kumbakulat iya ublehangi kumbang yo I haka kitab jimpan pau. Habawan ki angel da kabarna iki rashi ban ot ya ki jingod kinlap yangi kumki jingot ki bampat ibha ki kumki kew klampat ibha kane kalong bama lada ko himmen ko para mangabad mapi ngim don kata ke jingkwa ban wad ya ubahapo jangi wad ya ublay ubahapo ke temple lada ngim persyang ban sawutu
yang ke jinglong ba shisha jungu Jesu. Ladangin treshitam banrung jilliu ha ke jingid badu Jesu. Ke jingle jongi, ke jinglenium jongi baro kan kut ya ha ka ba habar. Kumbau Jesu ong. Kane ke temple kan jod. Kane ke jinglenium ka ba habar kan sange. Henry kae ka ba pelong yangi ke ba ken sai. Kelong ka jingade jongi badu Jesu. Hadu katno ngi persyang ban sengutu yau Jesu. Hadu katno ngi persyang ban yo mad yau Jesu. Bu na pedeng jongi ngi kren syapangu Jesu. Ngi kren bun kie baro syapangu Jesu. Henry ngi di ben sange ben puson. Ya ka bang yusngo. Ya ka bang ngi kren. Ya ka bang ngi pule syapangu Jesu. Kala yarap ne yangi ben yo mad yawo. Bun gi Kristan kim ju yo mad yaw Jesu. Ki snap shi snap. Ki pay shi pay. Ki kren shi kren. Klam da don ka jing yo mad yaw Jesu. Kaya ka ba kongsan ko himmen ko para. Wad lada ka temple ka jod. Wad lada ka yimane ka jod. Lada ngi don ka jinge ka ba jilliu hapo jangi. Ladang idon ke jingyo mad yaw Jesu ngin kit yaw Jesu hapo jongi kumba u Paulus bakudu ong ngilong ke temple jongu ble ngilong ke temple jongu men siam bakuit Henry ke jingsaw si kalong buon gi Kristan kim shimla kerla long ke temple jongu Chris namar bale kisakut ha ke jingtip kisakut ha ke jingstad ha ka jing yo mad yaw Jesu. Namar ba ngimpat yo mad yaw Jesu. Namar ba ngisakut ha ka jing tip. Bad ka jing yo i na dong shadong. Ngimpat la ban yo pidiyang haduminda ya ka jinga ban kala ka bamot. Bale bon gi Kristan kim ju kala ka bamot. Wale bon gi Kristan ki dang sakut ha ka pop. Bale bon ki Kristan ki jod shi jod kawe hadin kawe pat ki kam kabakile. Bale ki inga sem jongi ki jod namar ngisakut tangga jingit tenad. Bon ki Kristan ki sakut haka jingit tenad. Omde haka jingyo mad ujisu. Nagataga daw haba kinongshun kila pinjot yaka temple Jerusalem Kiju kila sapret kerlain. Warlada ki sapret kerlain. Kim shimla du ya uble hakajingim junkie. Kila roy sted. Kashabala pin sapret yaki kila roy namar kajingim junkie kam shimla sakut haka temple. Kila laban im hadu minda kalam ke temple namar ki pinsyang nongrim ka jingim jangki haka tora haka jimpuson ya ka tora but kilong kiju ki ba perking ka shaba kidon bale kidon ka jingya mad ya uble henre mangi ki Kristan wat hadin ka jingwan jongu Jesu wat hadin ka jingmi pa jongu Jesu ngim shim don ka jinglong ban pendimai yangi namar bale bun ki Kristan ki sakut haka paper ki sakut haka court kisla lese ki sakut haka baptism register baptisma register ki kerteng jonggi ka sakut haka baptisma register ka kerteng jonggi ka sakut haka marriage register ka kerteng jonggi ka sakut haka jimpen scam register ka kerteng jonggi ka sakut haka communion register first communion register palat yakane kimbat yaid kim tre ben yaid shakamat kimpat persyang ban yamad jiliu yaw Jesu dena kata ka daw Jesu ula kren kumne kidakishinayu watnum tingya kidakishin watnum so kusalai khaba kibriyu ki wan kren khane khatayu Jesu ang watnum sakut haka jingkran khana lese kinsa wan kren haka kerteng jonga henry watnum ngeit yaki namar lese kim don jingya madu Jesu kimpat yo mad yaw Jesu lese ki pelong yalade ubale ki pelong yalade u Jesu nagata ka daw ngi kren syapang u Chris lamler but ngi don kam ko himmen ko para
ban puson yalade ngala im kristan katas nem henre hadu katno ngala im kumu Jisu hadu katno ngayomad ike jinglong u Jisu hadu katno ngala yomad ike jinglong kabau Jisu penbau lembaga jingim jongu hadu katno ngala roy haga jingidu Kris hadu katno ngala ban ide ki himmen ki para hadu katno ngala ban isne yekiwe hadu katno ngala ban imkoi lada ngamla ban imkoi lada ngamla ban roy haga jingisne Kris lada ngamla ban roy haga jingidu Kris lada ngala ngamla ban roy haga jingsneurit mensiam lada ngamdon kano ke jinglong jongu Kris ngade ban sautu ka jingti baro ngala yosngo ngala yo kam shimla seiso haga jingim jonga naga taga daw watnum pet ya ka habar rung hapo Jisu but ngap ya Jisu im kumba im ujisu im kumba ujisu hikayangi knamba ke jingim jongi kalonga baseizo banginum don kamban tingshu kino ki dak saudong henrengilong ge bela krebara bon naga binda ke jingwan jongo trai Jisu be it karko kardo yangi penslay yangi bangin dup laban im kumba im mame bangin dup laban rung jilliu haka jingir jame man ka kelip mat Enyaro yau try Jesus Christ.